Mynta ha kane ka por ka la dei ïa ngi ïa kaba ngin sdang noh ïa kane ka jingïalap ka jong ngi ha kane ka por. Sa shisien nga khot ïeit na ka bynta ki jong phi, ki paralok ba ïeit kiba don ha kane ka jaka, kiba lah kein ban ïohsngew lyngba kane ka kor jingpynsawa ha kane ka por. Te kumta nga khot ïeit ba nga khot sngewbha na ka bynta ka jong phi iwei pa iwei iba don ha kane ka jaka, sngewbha ban pyllait ïa ka por kaba khyndiat eh ka jong phi. Ngi don kein ha kane ka jaka ïa kaba ngin ïalap ïa ka khubor kaba bha ka jong U Blei. Na ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 32, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno baroh te u ban phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Uno uno ruh u ban phla ïa nga ha khmat ki briew, U Blei kein un phla ïa ngi ha khmat U Kpa jong u uba ha bneng. Bad ka ong shuh shuh, uta u bym phla, uno uno ruh u bym phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan lehraiñ kein ban phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Te kumta paralok ba ïeit, nga don ha kane ka jaka ïa kaba ngin kyntu na ka bynta ka jong phi kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingïalap. Phla kein ïa ka kyrteng ka jong U Blei sha ki paralok ki jong phi. Ïathuh kein ïa U Jisu sha ki paralok, sha kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi. Ïathuh ïa U Jisu sha ka ïing ka sem ka jong phi. Sam kein ïa ka ktien ka jong U Blei bad sam kein ïa U Jisu Khrist sha ka longïing ka jong phi bad sha ka shnong ka thaw ka jong phi, khnang ba ka jingsuk ka jong U Blei kan long kein ha kata ka shnong, ka jingsuk ka jong U Blei kan long kein ha kata ka ïing, bad ka jingsuk ka jong U Blei kan long kein ha ka jingim ka jong phi shimet shimet. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno ruh ba lehraiñ ban phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan lehraiñ ban phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Nga khot bad nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat. Ha kane ka khyllipmat ngin leit ban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng U Trai, ngin rwai katto katne tylli ki jingrwai. Te kumta nga khot sngewbha ïa phi ba phin ïasnoh kti lang bad ngi katba ngi dang ïaroh, katba ngi dang pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai lyngba ki jingrwai. Nongpynim, Nongsiewspah, na pngti ïa hor me rah ïa nga. Bakhraw bor, bym jukut, lada ym long shuh juh ba me la wan. Naduh ki bym jukut, sha pyrthei me phah, ïa u khun ba la kha marwei. Me im bad ïap, hynrei me la mih pat. Me long ka lynti ba pyrthei kan ïoh jingim. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. jingim lah ban siew kylliang ïa ka jingbha ka jong me ko Trai. Blei jong nga, Trai me la ai ïa la jong u khun ko Trai. Na bynta jong ngi ko Pa Blei jong nga, ban pynim ïa ngi ko Trai. Nga shah me ka burom ko Trai Jisu. Jisu. Nga ïaroh ïa me Trai. Me long uba bha. Trai Jisu ngi ainguh ïa me ko Pa. Namar ka jingbha ka jong me. Nga ainguh ïa me ko Trai namar ki jingisynei ki jong me ko Pa. Kiba ïai thymmai man ka step ko Trai. Nga ainguh ko Trai Jisu ïa ka jingïaineh ka jong me. Haleluya. Blei u ïeit ïa pyrthei. U la ai ïa u khun marwei. Kat kiba ngeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. Rwai lang bad nga, Blei u ïeit ïa pyrthei. Blei u ïeit ïa pyrthei. U la ai ïa u khun marwei. Kat kiba ngeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. Ngan ïaisnoh, ngan ïaisnoh ha diengphna. Ngan ïaisnoh tang ha U Blei. Jingïeit Blei pynim ïa nga. Jingïeit Blei pyllait ïa nga. Blei u ïeit ïa pyrthei. U la ai ïa u khun marwei. Kat kiba ngeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. Ngan ïai ap, ngan ïai ap ha U Trai. Ngan ïai ap ha ktien jong u. Na jingai ei nga la laitluid bad nga ïoh ïa jingsiewspah. Blei u ïeit ïa pyrthei. U la ai ïa u khun marwei. Kat kiba ngeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. O kat kiba ngeit ha u kin ym jot shuh, kin ïoh jingim bymjukut. Te ha kane ka por nga ïeng, nga don ïa ka ban phla sha phi ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa nga, ki kam ba ha ki sngi ki jingim ka jong nga. Bad ha kane ka por ruh nga sngewthuh ba ka dei da ka jingai ei ka jong U Blei nga ïeng. Bad phi ruh phi dei ban sngewthuh ha ka jaka kaba phi ïeng bad ha kato ka jaka kaba phi shong, phi dei ban tip ba dei da ka jingai ei ka jong U Blei. Te ha kane ka por nga don ïa ka ban ïathuh ïa phi shaphang ka jingim ka jong nga, ïa ka jingïaid lynti naduh ka jinglong khynnah bad tad ka khyllipmat kaba nga la don mynta. Ha Hooid la kha ïa nga ka ïing Khristan ba nga la heh la san ha ka ïing Khristan. Hynrei pat ka jingim kaba nga im kam long pat kum kata ka jingim Khristan. La jia ba ha kine ki shi snem ar snem kiba la leit, nga long u briew, ngan ïathuh ïa phi, nga long u briew ba thut shen, nga long u briew ba bitar, bad nga long u briew ruh nga la hap ha shibun ki, nga la pynlong shibun ki kam sniew kiba nga leh kaba pynsngewsih sha U Blei. Te kaei pat kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga, nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïeng ha kane ka jaka da ka jingai ei ka jong U Blei. Bad nga la ngop ha shibun ki kam sniew bad wat haduh ka jingpeit ïa kine ki dur kiba jakhlia ruh nga la ngop. Bad U Blei pat u la sei ïa nga na ka pung kti ahor jong ka pop, nga sngewnguh ïa U Blei. Bad ka daw kaba nga ïeng kaba kham kongsan hangne ka dei kaba ka la jia ïa nga shisien ba nga leit da ka scooty. Ka la don ka jingjia kaba accident kaba shyrkhei haduh ba ka scooty kam long shuh. Bad nga ainguh pat ïa U Blei, nga kham long ei ha kata ka por. U Blei sha u la ri la sumar ïa nga bad dei lyngba kata nga lah ïa kaban wan kham shajan sha U Blei. Bad hadien kata nga la sdang ïa kaban kylla kaba mut, hynrei ynda nga la mut ban kylla kaba mut, ynda la ïaid kam slem ïa nga, tang shi taïew ar taïew hadien nga hap biang ha ka pop, ha ka jingpeit ïa ki phlim kiba jakhlia. Bad nangta ki dur kiba jakhlia, bad ruh ha kine ki jingtimsih nga ngop biang ha kata ka por. Bad dei haduh kata ka sngi kaba ka jia ka jing accident, bad dei haduh kata nga kut jingmut, bad nga sngewthuh da ka bor ka jong nga ngan ym lah, ngan ym lah ban kylla ka mut, hynrei ha kata ka khyllipmat nga ong, A Trai Jisu, nga pdiang ïa me naduh kane ka sngi. Nga sngewthuh ngam lah da ka bor jong lade ba ngan ïaleh, nga sngewthuh ba me dei tang ma me ba lah ban pyllait. Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda U Khun u la pyllait phi da long shaw ba la lait, phi long shaw ba la lait lut. Bad dei naduh kata sngi ba U Trai, ba nga pdiang ïa U Trai. Bad ka jingim ka jong nga kaba haduh kane ka sngi nga im da ka jingai ei, nga sngewthuh ka jingim jong nga ka la dei kaban ïap. Namar ka jingjia accident ka jong nga ka la long sha kaba jur. Bad nga ainguh pat ïa U Blei nga kham long ei ha kata ka jing accident. Bad nga ha kane ka por nga kwah ïa kaban kyntu ïa phi paralok parajor kiba sngap ha kane ka por. Ba hooid, nga ngeit baroh na phi phi la ju hap bad phi la ju leh pop. Bad bunsien pyrshang ban leh da ka bor jong lade ban lait na kine ki pop, na kine ki jingkwah brai, na kine ki jingdih jingbam, phi la kwah ban lait na ki jingtimsih, phi la kwah ban lait, hynrei tang katto katne phi hap biang pdak shi pdak. Bad ha kane ka por nga don ïa kaban kyntu ïa phi iwei pa iwei ba da shisha phin ym lah da ka bor ka jong phi ban wan sha U Jisu. Phi dei kaban aiti ïa la ka jingim ka jong phi sha U Jisu bad u dei U Jisu ban thaw dur, ban saiñ dur ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka jingkyntu kaba, ka jingkyntu ka jong nga sha phi ba phin ym lah satia da ka bor ka jong phi ban wan sha ka jingkylla ka mut. Ka dei tad haduh ynda phi la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim uba shimet jong phi. Bad dei haduh kata ka por phin sa shem shisha ka jingsuk ka jong U Blei kaba hapoh jong phi. Bad na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngi don ïa kaban wanrah ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka khubor kaba bha. Namar ka Baibl ka ong, U Blei u kren ïa kine ki kyntien, u ong ngam don ka jingsngewbha ha ka jingïap u bymman. U ong to u bymman un phai na ka lynti jong u bad un im. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh ba U Blei u ong ba um da mon ba ïano ïano ruh ban jot noh. Hynrei u kwah ba baroh kin poi sha kata ka jingkylla kaba mut. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka mynsiem kaba leh pop kata hi kan ïap. Na kata ka daw nga don ban pynkynmaw ha phi ha kane ka khyllipmat katto katne ki bynta. Balei ba U Jisu u wan sha ka pyrthei? Nga don ban pynkynmaw ïa phi katkum ka ktien ka jong U Blei. Balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei? Sa tang katto katne sngi ngin sa rakhe, ki Khristan kylleng satlak ka pyrthei kin sa rakhe ïa ka Christmas. Kum kata ka jingrakhe ka jong ngi ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu ha kane ka pyrthei. Bad lehse bun na pdeng kiba bun ki briew ha kane ka pyrthei kim da sngewthuh eh ïa kata ka dor jong ka Christmas. Kim da sngewthuh eh ïa ka dor jong ka jingwan long briew ka jong U Jisu ha kane ka pyrthei. Hynrei ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ngan ïathuh ïa phi katkum ka ktien ka jong U Blei, balei ba U Jisu u wan sha ka pyrthei, u wan ban shim ïa ka jinglong briew. Kaba nyngkong eh kaba U Jisu u wan sha ka pyrthei ka long ba u wan ban wad ïa kita kiba la jah noh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Lukas 19:10 ka ong, naba U Khun u briew u la wan ïa ka ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah noh. U Khun u briew uba long U Jisu Khrist u wan khnang sha ka pyrthei ban wad ïa kita kiba la jah noh. Haba ong ba la jah noh, ngam shym mut ban ong ba phi la jah lynti, phim tip shuh ban leit phai nangne na ïew sha ïing. Ngam shym mut ban ong ba phim tip shuh ïa la ka jong ka ïing, ïa la ka jong ka jaka sah, ka address. Ngam shym mut ban ong ba phim tip lynti shuh ban leit, kane ka surok ka poi shaei, katei ka surok ka poi shaei. Ngam shym mut ha kata ka rukom. Haba ong ba U Jisu u wan ban wad ïa kiba la jah noh, ka jingmut ka long ba u wan ban wad ïa kita kiba la jah ha ka jingïaid lynti kaba kynja mynsiem. U wan ban wad ïa kita kiba la jah noh ha ka jingïaid lynti kaba kynja mynsiem. Kim shem shuh ïa kata ka lynti kaba kin sngewhun ban ïaid bad U Blei. Kim shem shuh ïa kata ka lynti kaban ïalam ïa ki sha ka jingshisha. Bun bah ki briew ha kine ki sngi, bun bah ki samla, ki longïing, ki longsem, kiba la jah lynti ha kata ka jingïaid jong ki. Ka lynti kaba ki im kam don shuh ka jingpynsngewbha ïa U Blei. Ka lynti kaba ki im ka la long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ka lynti kaba ki im, ym ba ki shu pynsngewsih tang ïa ka imlang sahlang, ki pynsngewsih ïa ka ïing ka sem, pynsngewsih khamtam ïa ka dohnud ka jong U Blei. Haba ong u briew uba la jah lynti, ka mut dei u briew uba la ngam ha ka pop. U briew uba la jah lynti, kaba mut u briew uba la shah teh shah khum da ki kynjri jong ka pop. Uba ïai ngam, shi ïai ngam ha ka pop. Uba ïai leh, shi ïai leh ïa ka pop. Kata ka dei ka jingjah lynti. Namar ka Baibl ka ong, ka pop ka pynïakhlad ïa u briew na U Blei. Ka pop ka pynjah lynti ïa u briew na U Blei. Ka pop ka kylla long kum ka kynroh bah kaba khang ba u briew un ym lah shuh ban ïakynduh bad U Blei. Na kata ka daw U Jisu haba u wan sha ka pyrthei, ka thong kaba nyngkong kaba u wan ka long ban wad ïa kita kiba la jah noh. Wat nym ong ba ka jingwan ïalap jong ngi ha kane ka sngi ka dei tang ka jingjia ryngkhat. Wat nym shim ba ka dei tang kata ka accident, ka jingjia ryngkhat. Kam shym long ko ki paralok ba ïeit, ka dei ka plan kaba bymjukut ka jong U Blei, kaba u kwah ban pynim bad ban wad ïa phi. Lada don na pdeng jong phi kiba la jah lynti, U Blei u wan ban wad khnang kein na ka bynta jong phi. Na kata ka daw to don ïa ka jingkyrmen ha ka dohnud jong phi. To sngew kyrmen ha kane ka khyllipmat jong kane ka sngi. To ngeit ha U Jisu, to wan pat sha U Jisu, namar u wan ban wad khnang ïa kiba la jah noh. Ka Baibl ka ong ha ka pharshi, Jisu u ong, lada 99 tylli ki langbrot ki dang don ha sem, lada kawei ka langbrot ka jah noh na sem, U Jisu u leit ban wad khnang kein ïa kata ka langbrot kaba la jah noh. Na kata ka daw U Jisu u ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Um kwah ïa phi ba phin shu ïap ha ka pop, ba phin ïap ha ka jingkyrni jong ka pop, ba phin ïap ha ka jingdih drugs, phin ïap ha ka jingdih kiad, phin ïap ha ka jingawria, ïap ha ka jingklim. Hooid, shibun bah ki pop kiba ngi kum ki briew ngi la leh. Ym don ba hok em, ym don uwei ruh. Nga long nongpop, phi long nongpop, baroh ngi long ki nongpop. Hynrei ka Baibl ka ong ba ka jingaiei ka jong U Blei ka pynim ïa ngi. Na kata ka daw, wat nym sngew rem ïa lade ha kata ka pop, namar ba U Blei u wan ban wad khnang ban pynim ïa phi, namar um kwah ïa phi ba phin shu ïap ha kata ka pop. Te kata u wan sha ka pyrthei, U Jisu u wan ban wad ïa kita kiba la jah noh. Ka bynta kaba ar, balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. U Jisu u wan sha ka pyrthei ban pynim, ym ban pynrem. Kata ka dei ka bynta kaba ngi hap ban sngewthuh. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pynim, ym ban pynrem. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17 bad 18. Ka ong kumne, uta uba ngeit ha u un ym pynrem. Hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng ka jong U Khun U Blei uba la kha marwei. Naba U Blei um shym la phah ïa U Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei. Ka daw kaba U Jisu u wan sha ka pyrthei ka long ym dei ban pynrem, hynrei dei ban pynim. Lehse ka imlang sahlang, haba ka tip ïa phi bad ïa ka pop kaba paw tyngkreiñ, kin pynrem ïa phi. Kiba ha ïing ba sem, ki lok ki jor, lehse ki briew kiba don sawdong jong ngi, haba ïohi ïa u briew ba leh pop, ïohi ïa u briew uba la tan da kita ki kynjri jong ka pop bad da ka bor ka jong u Soitan, ha jingshisha ngi dei ban isynei, ban wallam ïa u na kata ka jingjot sha kata ka jingbha. Hynrei ki briew kiba ngi im ha kane ka pyrthei, ka jinglong ki briew ka long, ngi don beit ïa ka ban pynrem bad ban peit da kawei ka khmat. Hynrei U Jisu um shym la long kumta. Ka dohnud jong u ka long ka dohnud kaba ïar. Ka dohnud jong u ka dap da ka jingsngewsynei. Ka dohnud jong u ka dap da ka jingïeit. Ka dohnud jong u ka dap da kata ka jingïeit kaba bymjukut, ong ka Baibl. Na kata ka daw, haba u wan sha ka pyrthei, u wan ban pynim, ym ban pynrem. Na kata ka daw, ko ki paralok ba ïeit, lada phi don ha kano kano ka jingïashem jong ka jingim, lada ka pop jong phi ka khraw katno katno ruh, sangeh noh ban sngewrem ha kane ka janmiet, sangeh noh ban sngewrem ha kane ka khyllipmat. Hynrei shu wan sha U Jisu bad ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ba mem shym la wan ban pynrem ïa u nongpop kum ma nga, hynrei me wan ïa ka ban pynim. Jisu u wan sha ka pyrthei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u wan na ka bynta kiba khia jingkit. U Jisu u wan na ka bynta kiba khia jingkit. Ngam mut ban ong ba phi don ka jingkit kaba bun ha ka met jong phi, phi kit ïa u phan, phi kit ïa u khaw, lane kit ïa ka dew bilat, lane kit ïa kano kano ka jingkit kaba ngi lah ban ïohi da ki khmat jong ngi. Haba ong wan na ka bynta kiba khia jingkit, ka dei ka jingkit kaba ngim lah ban ïohi da ki khmat jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, haba phi peit ïa la ka jong ka jingim, phi sngewthuh phi don ryngkat bad ka jingkit kaba khia. Lah ban dei ka jingkhuslai ha ka jingmut jong phi. Phi khuslai na ka bynta la ka jong ka jingim. Phi khuslai na ka bynta ka ïing ka sem. Lehse phi khuslai na ka bynta ki khun. Phi khuslai na ka bynta u lok. Lehse u lok u khuslai na ka bynta ka lok. Lehse lah ban dei kano kano ka jingkhuslai kaba phi sngew ïa lade kum ka jingkit kaba khia. Phi thiah mynmiet, phim ïoh thiah bha. Phi ïaid ha ka lynti, ki briew haba ki peit ïa phi, i kumba biang lut na dong sha dong. Hynrei ha ka dohnud jong phi, phi sngewthuh ïa kata ka jingkhia kaba ban ïa ka jingim ka jong phi. Phi leh da kano kano ka lad, kano kano ka rukom, phim shym la shem ïa kata ka jingpynsting ha ka jingim jong phi. Phi la khmih lynti ba lashai kan dei ka jingkyrmen, la shisngi kan dei ka jingsuk, hynrei katba nang mih ki sngi ki por, kata ka jingkit ka la nang khia bad ka la nang ban khia pynban. Hynrei ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, to kyrmen ko ki paralok ba ïeit, to kyrmen ko ki mynsiem kiba kordor, ba U Jisu u wan ïa ka ban kit noh ïa kita ki jingkit ba khia. Ka Baibl ka ong, Mathaios 11:28, u ong, U Jisu u kren ïa kine ki kyntien, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ha phi. U Jisu u ong, wan ha nga phi baroh. Um Mynsiem la ong, wan ha nga tang ma phi kiba don kyrdan, tang ma phi kiba riewspah, tang ma phi kiba dap ba don, tang ma phi kiba kham ba briew, tang ma phi ki Khasi, lane tang ma phi ki jaitbynriew kiba kham kordor. U Jisu um shym la ong kumta. U Jisu ong ha nga, U Jisu ong ha kane ka ktien, ong to wan ha nga phi baroh. Kam pher aïu phi long, kam pher katno phi jot, kam pher ka longïing kaba kumno phi wan, kam pher lehse lah ba phi dei i baduk, lah ban dei ki bym nang bym stad, lah ban dei kiba riewspah, lah ban dei kiba dap ba don, lah ban dei kiba don kyrdan, ki bym long kumta, lah ban dei mano mano, hynrei lada phi don ryngkat bad ka jingkit, U Jisu u ong to wan phi baroh kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem. Ko ki paralok ba ïeit, katno ngut na pdeng jong phi phi don ryngkat ka jingkit ba khia ha ka jingim jong phi? Sangeh noh ban kit da lade. Sangeh noh ban ïai kit. Bret noh kloi sha U Jisu bad ban ong, Trai, nga wan ban bret sha me ïa kane ka jingkit ba khia. Ka don kawei ka jingjia. La don uwei u briew uba duk. La mih na ka lyngkha ka jong u ban leit ban die ïa uta u phan shi byrni. Bad u la kit ïa uta u phan shi byrni, ka la dei ka jingkit kaba khia. Naduh ka lyngkha jong u kaba kham pajih ban poi sha ka ïew. Bad wat tang ban poi ha kata ka surok ruh ka la kham pajih. Hynrei une u briew u la kit, la kit, ynda ba la khia bha ka jingkit, shiphang u la shong, shiphang u la ïaid, shiphang u la shong, shiphang u la ïaid. Bad kumta, hapdeng jong kata ka jingkit kaba khia kaba u don, ynda ba u la poi ha surok, u la shong thait shuwa ha ki maw kynroh rel. Bad ha kata ka khyllipmat katba u dang shong thait, la wan kawei ka trok nadien la ai hon ïa u. U ong, Bah, uta u driver hapoh trok u ong, Bah, kiew ha kane ka kali. Bad kiew ryngkat bad utu u jingkit jong phi, nga ruh ngan leit sha ka ïew. Bad une u briew kumta u ong, Bah, ym lei lei, ngam don pisa bai kali wat ban ai sha phi. Bad une u driver u ong, Ym lei lei, ngan shu kit ei ïa phi, ngan ym shim bai kali. Bad une u briew ynda ba u la kit, ynda ba u la shim ïa kata ka jingkit, wat hapoh jong kata ka trok ruh u kit sah ïa uta u phan shi byrni. Ha jingshisha u dei ban pynhap noh ha ka trok. Bad une u driver u ong, Balei phi kit sah hapoh trok? Pynhap noh ïa utu u phan jong phi. Bad une u briew, une u nongrep u ong, Ym lei lei Bah, ïaid la ka ïaid, ym lei lei. Um shym treh ban pynhap ïa uta u phan. Bad kumta u driver ruh um lah ban pynbor ïa u, ka kali ka ïaid, bad u kit ïa u phan shi byrni, bad ka shong artat hapoh trok. Kaei kaba nga mut ban ong ka long, don bun bah ki briew ha kine ki sngi ki long ha kata ka rukom. U Jisu u la tyrwa ïa ka ban pynsting noh ïa kata ka jingkit ba khia. U la ong, to wan bret ha ki kjat jong nga. U Jisu u ong, wan bret ïa ka jingkit ba khia jong phi, bret ïa ka jingkhuslai ka jong phi. Hynrei bun bah ki briew ha kine ki sngi ki ïai ban kit, ki ïai ban kit hi da lade, kim treh ban bret sha U Jisu. Ngan ong ïa phi ha kane ka khyllipmat, wat nym long kum uta u nongrep u bym don jingshemphang. Hynrei nga khot ïa phi ha kane ka khyllipmat, ïa kaba phin bret ïa ka jingkit ba khia jong phi sha U Jisu. Lah ban dei kano kano, lehse lah ban dei ka jingjynjar kaba phi ïashem, lah ban dei ka jingkyrduh kaba phi ïashem, ka la long kum ka jingkit ba khia. Lah ban dei ka business ka jong phi kaba phi dang khmih lynti ba ka nang kiew, ka dang ïar, hynrei ka long kumjuh kumjuh, ka dang ïar arsut pynban. Phi sngew kumba ka long ka jingkit ba khia. Wan kloi ban bret sha U Jisu, U Jisu kloi ban pynsting. Nangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu u wan ruh na ka bynta kiba pang, kiba donkam jingpynkhiah. Kata ka dei kawei na ki bynta kaba kordor bha ban sngap bad ban tip balei ba U Jisu u wan sha ka pyrthei. U Jisu u wan na ka bynta kita kiba pang, kiba donkam ïa u nongpynkhiah. Hangne ka Baibl ngan pule kumba ka long. Mathaios ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 12 bad 13. U Jisu u kren ïa kine ki kyntien, u ong kumne, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang. Nga ngam shym la khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Don ar jait ki jingpang katkum kine ki dkhot. Kawei ka jingpang ha ka met, kawei ka jingpang ha ka mynsiem. Ka jingpang ha ka met lah ban dei kano kano ka jingpang. Lah ban dei ka jingpang shini, lah ban dei ka jingpang kansar, lah ban dei ka jingpang khlai, lah ban dei ka BP, lah ban dei kano kano ka jingpang kaba ngi tip, kaba ki doktor ki batai. U Jisu u ong, nga ngam wan na ka bynta kiba khiah, hynrei nga wan na ka bynta kiba pang. Nga ngam shym la wan na ka bynta ki bym donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei nga wan ïa kita kiba donkam ïa u nongpynkhiah. U Jisu u dei u Jehovah Rapha. Ha ka ktien Hebru ki ong Jehovah Rapha, ka mut U Blei u nongpynkhiah. U don shisha ka bor ban pynkhiah. Ka Baibl ka ong, man ba U Jisu u ïaid sharum bad shaneng, u da leh ki kam ba u da pynkhiah. U isynei haba u ïohi ki briew kiba don hapdeng ka jingpang. U sngewsynei haba u ïohi ki briew kiba la ban da ka jingshitom. Haba u kynduh ïa u Bartimaios harud lynti, uba matlah naduh ka kpoh jong ka kmie. U Jisu u ong ïa u Bartimaios, me kwah aïu ïa nga ban leh? U Bartimaios u ong, nga kwah ban ïohi. U Jisu u pynpeit ïa ki khmat jong Bartimaios. U Jisu u pynïaid pat ïa uba dkoh. U Jisu u pynkhuid ïa kiba pang ñiangthohlieh. U Jisu u pynim wat ïa kiba ïap. U Jisu u leh shibun ki kam ba mynba u dang don ha ka pyrthei. U pynkhiah ïa kiba pang ba shitom. U beh ïa kiba shong ksuid. Bad une ujuh U Blei u ong, u long ujuh mynnin, mynta sha ki bymjukut, ong ka shithi sha ki Hebru. Ka mut u dang long ujuh U Blei uban pynkhiah, u dang long ujuh U Blei ban leh ki kam ba, u dang long ujuh U Blei uban pyllait ïa phi na kano kano ka jingpang jingshitom. Kata ka dei ka jingpang ha ka met. Nangta ka jingpang ha ka mynsiem ka dei ka jingpang pop kaba shyrkhei, kaba U Jisu u ong, ngam shym la wan na ka bynta kiba hok, hynrei nga wan na ka bynta kiba pop ba kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Ka jingpang pop lei kaba kham shyrkhei ban ïa ka kansar, ngan ong ïa phi. Namar ngim lah ban ïohi da ki khmat jong ngi. Ki doktor kin ym lah ban examine bad ban shem ïa ka jingpang pop. Kim don ki machine X-ray, ki machine ban leh CT scan ban shem ïa ka pop jong phi. Ki doktor kiba stad, sa katba stad katno katno ruh, kin ym lah ban shem ïa ka jingpang pop. Dei tang U Jisu ba long u nongpynkhiah ïa ki pop. Dei tang U Jisu uba lah ban kit noh ïa ki pop jong kiba bun. Na kata ka daw ka jingkhot ha kane ka khyllipmat ka long, lada phi don ka jingpang ha ka met, wan sha U Jisu. Lada phi don ka jingpang ha ka mynsiem, wan sha U Jisu. U Jisu u kloi keiñ ban pynkhiah. Nangta kaba khatduh, balei ba U Jisu u wan sha ka pyrthei? U Jisu u wan ban ai ïa ka jingim kaba kyrhai. Sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10. U Jisu u ong, nga wan ba kin ïoh ïa ka jingim kaba kyrhai. Ngan pule lut, kane ka ktien jong U Blei ka ong, u nongtuh um wan tang ba un tuh, hynrei ba un ïoh pynjot, ba un ïoh pynïap de. Bad U Jisu u ong, nga wan ban ai ka jingim kaba kyrhai. Ko ki paralok ba ïeit, u Soitan u wan ban tuh, u Soitan u wan ban pynjot, u Soitan u wan ban pynïap. Ka jur bha ka jingdih drugs, kawei na ki jylla ha ri India kaba jur bha ka jingdih drugs ka dei ka jylla Meghalaya. Ka jingjyllei ka jingdih drugs haduh katta katta ha ka jylla jong ngi. Ym dei tang ha ki jaka sor, wat ha ki jaka nongkyndong ka la don ka jingdih drugs kaba shyrkhei. Na kata ka daw, ko ki paralok ba ïeit, u Soitan u wan ban pynjot, u Soitan u wan ban tuh, u Soitan u wan ruh ban pynïap. Ki don ki longïing longsem kiba jot ba pra ha kine ki sngi tang na ka daw jong u drugs, tang na ka daw jong ka kiad, tang na ka daw jong kine ki jingdih buaid kiba pher ba pher. Hynrei ka jingkhot ha kane ka khyllipmat, ngam don ban pynrem ïa kiba la, hato la sop ïa phi da kata ka khubor jong ka jingduh jingkyrmen? Hato la tap ïa phi da kata ka khubor jong ka jingkhuslai? Hato la tap ïa phi da kata ka khubor jong ka jingkit ba khia? Hato phi kwah ne em ban ïoh lait ko ki paralok ba ïeit? Hato phi kwah ne em ban mad ïa U Jisu ha kane ka khyllipmat kum u nongpynim, kum u nongpynkhiah, kum u nongpyllait? Namar U Jisu u wan ban wad khnang ïa kiba la jot bad ba la rem. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. U Jisu u wan ban kit ïa ka jingkit ba khia. U Jisu u wan ban pynim, ym ban pynrem. Wat nym sngewrem, sangeh noh ban sngewrem bad ban wan sha U Jisu ha kane ka khyllipmat. U Jisu u wan na ka bynta kiba pang, ym na ka bynta kiba khia. Lada don na pdeng jong phi kiba don na pdeng ka jingpang jingshitom, wan sha U Jisu, ngin duwai na ka bynta jong phi. Paralok ba ïeit, sa shisien pat nga khot na ka bynta kito kiba donkam ka jingduwai, wan ha kane ka jaka. Ngin duwai kein na ka bynta ka jong phi. La ka long ha kano kano ka jingdonkam ka jong phi, ngin duwai kyrpang na ka bynta ka jong phi. Kynmaw haba phi wan sha kane ka jaka, ym dei eh ba phi wan sha ngi ki briew. Hynrei phi wan kein kum kata ka dak jong ka jingaiti lut ka jong phi sha U Mynsiem Bakhuid, ka jingaiti lut ka jong phi sha U Jisu Khrist. Bad kynmaw haba phi wan sha kane ka jaka, ngeit kein ba phin ïoh biang ei ei na ka jingduwai. Ngin duwai kein la ka long ha ka jingpang ka jingshitom. Ngin duwai kiba donkam ka jingkoit jingkhiah, ki sngew ba la duh jingkyrmen. Ki doktor kim lah shuh ban sumar lane ki doktor ki la pynduh jingkyrmen ïa phi, hynrei wan sha U Blei, U Blei kein u don ïa ka ban pynkhiah na ka bynta ka jong phi. Ym don kein kano kano kaba ym lah ba U Blei jong ngi, hynrei baroh kein ki long kiba lah ba U Blei jong ngi. Te lada don ruh kiba donkam ïa ka jingsuk ka jingkmen, ka jingpynim, la ka long ïa phi shimet, ïa ka ïing ka sem, la ka long ïano ïano ruh, wan ha kane ka jaka. Katba ngi dang don kein ha kane ka jaka, ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Wat pyneh kein ïa la ka jong ka dohnud. Ïoh ka lap kein ka jingbabe ha ka jingim ka jong phi. Te katba ka por ka dang don, wan sha kane ka jaka, ngi don ha kane ka jaka ïa kaba ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingïaseng ïalap jong ngi ha kane ka por, ïoh lehse